Do ka jing puli na ka tien ka jong blay ka long na ka shiti jong pol ki Philippi ka nong ka ar ka de khot ka ba khat ar ter ter bat ki kin tien ki ba ong kum ni kum ta ti ko heb ba e jonga kum ba hala ka sngi phla ko ngo om tang khmat jonga han rei menta kham tam e ha ka ba ngam don khmat ken tu trei dep no ya ka jing pen im jong phi hi da ka jing tieng bat ka jing khnyo namar dei ublei ubatrei ha po jong phi ya ka ban mon ru bat ya ka ban trei namar ka jing sngo bha jong u tu le ya ki ei baro klem ki jing khnyum bat ki jing yan ya ba pinyo long ki ba klem jing rem bat ki ba lui lui ki khon ublei ki ba klem kno pom hap deng ka pateng bun riu ka ba kan riang bat ba mutlop hap deng kita layu i phi kum ka jing shai ha ka perthei da ka ba bat ruai ka tin ka jing im ba ngan yo le burom ha ka sngi u Chris ba ngam shim la phet le no ei lemni trei le no ei ublei un kar khui ka jing puli ne ka tin ka jong ublei inia phai shu ublei ka jing duai kukpa jungi ubah apneng yuan hajan jong me kini ka no pha jungi ka sngi banai ngu yeme ablei ba melalong ringkat lembat ngi nadu bangi khi ne ki jing thia ki jongi yo ko pai ka por ka ban shakri yeme ma juni ka por ni ai ngu yeme penla yingi ka bangi ron khat ni ka yeng ka bakentang ka jong me ban sngap ban sha skor ban mani ban burom ya ka kerteng ka jong me ko kunran bat kat no ngi dap ka jing sngo kmen ya ka bangi yo ki ka lan na ka bantai ka ban pen kraw ka kerteng ka jong me atrai di isnei ko pai ka ban long rengkat lemban ngi iwe i baro ki bangi yo benta lang ba joni ka jing shakri he ni ka por o ki bas ngap ki bas skor ka tien ka jong me ko pa i wan hajan jong me he ni ka por isnei ya ka ban long rengkat ko kun ran adu ka bas dang jong ni ka jing shakri ka jongi hadu ka ba wai ka jong ka ai ba ka wei pui ka benta ka bangi ni on pendep ko palang joni ka por kana long de ka jing alam mun sim jong me ko kun ran ba ki e baro ka bangin le kin long tang na ka benta ban pen kraw bat ban penan burom ya ka kerteng ki jong me sim go kun ran ya ka jing shakri ngi wani ka ban IT ki sang ti blei ki jong me ya lam mi ki benta baro ka bangi di ben pendep na ka benta ya ka ban pen kraw ka kerteng ki jong me mi dwai ngi pan ki ni baro ka kerteng ka bathiang ka ban bor tam ka jong utrai jong uji su Kris menta shu ki ba bom bom jukut ngi dwai ban ngi pan amen to hani ka por ngan IT sya ka balang na ka benta ki kam jong ka balang ki program gi barangsa hadlin ladap ni kijing permenang ngin yo kijing pen kentang ni kijing aingo di temsan kibi wajri ang tapat ngin yo kijing pen syai kat tu ni kam kijing balang ka ba misyani item san Dr. W Dukha ng Sherman jeng balang but hadin kita ngin yo special number ni Mr. Elvin Sim but banai kijing kren nga kitien kijing blai Reverend Yaisen Roblang S Rotsyong di pastor ngi pediang sengu bahai pi pastor Yaisen Roblang S Rotsyong pila pediang ngi kijing pen jeng balang ban wan ban ai ka khubur ka kitien kijing blai pedeng pailang jeng balang di ngi ai khublei phi kat ka yeng ka sem hoi hakani ka puar phi wan marwei bat ngi pedang sengu bahai bi ka men bat rangkat ba jing duai ka bo blein rangkat bat phi pastor hak jing pen kre jeng phi ka tien ka jong blei ban sam ho pailang jong balang hani kumta ngi duai ru bo blein rangkat bat phi mi no na ka balang ka jungin lawai na ka jing seng blein kurkhu ka do phi hak jing trei ka jing ta kham tam ka balang ba phidan kum gijing penitu isi pastor sa penitu khamba pastor syong sa ang tah maulai nong kuan budi pej ka balang presbyterian maulai nong kuan di hadin lawai ni ka jingeseng ki jeseng thei kin yo ya ka jeseng kerpang kata kalong ban ai sungu bahai ki khna lum khau kham kata kalong jeseng kerpang ka don ru ka jingkren ban ai ki jingkren dam sa rovat mau tho jeseng samlah ko sau steng janmien
ban keren adon gijing pengkala ban keren no di musta bajop tiau karangi dilasyai nadu lasyai ke janmiet kepon riu siteng ginyo ke jeseng duai na kamenta ke jeseng perspri kabang ngin salong ka khat khandai hadu arpuwei jong nu benai kamut sing thoding sing sajany basing utrai ginyo ke jeseng duai ban penlong kidon ki ladon lupa ki program jong mit balang ke ban nginya perlong lang ba ke jeseng duai ke ladon lupa ngesua ban pentip ba ka perspri kan perlong tangi ke dorbar ken thei ken perlong ha ka singi tho diam khat khandai tring bat ki rangba ken perlong ha ka arphu tring ka singi sajany andre gi jeseng pajba in yelong hapo lagi jong ki balang kumbala penbej batha da ka perspri dihakani ka khatnyo tring arjar arfuwei kadika miet balang pulis dang badwai mas Malvin B Pongro ginyo ka sermon lan subject abe nong keren in GD ban keren dem sa Alexi James Jerwa kasngi sajany arfu tring ginyo sing duai nam ta kajing pen kre kasngi utrai pulis dang badwai mas Benison Kanion ginyo kajing yalam hakajing duai di kong Fiona Marbanyang hak arfuwe trik arjar arfuwe kasngi utrai kumba kabalang ila penbej banadu umta kasngi utrai kijeseng ginyo baro ki parap ngi lagi dong baro kiniwan si kaying mani ni aing ublay baka ning lidon bang layo ban wan lang da baro kidong di kejing penbej kelong ba kumtung le penbej ang ban syong saungut hagi ben ki bahe bat arngut hagi ben ki ba sya sait ki ba khamrin nri kadon syuk kejing penbej kelong ba lada don kitu ki ba one family pila ban syong lang haju khnam ba kan long kejing ban yarap ru ya ki jaka syong ban ye syong bej po ying mani ban syong bej berhenti ying mani tiaganik sutrai arpuwe tering ban ai kejing ruai kerpang demis iba mida nongsteng ban ai kejing kren naga ketin kejong blai temusan di SPD jeseng kan thei ginyo jeseng jongki haba hakabagin don ke subject ka bong ki kan thei kum kinong ya trilem ban pen priang ya ke gospel Filipi kalanang basaw khot ka balai ban keren ni kanik subject demis nyokor nongsteng jeseng samla rugnyo jeseng jongki hakanik sing try ka posaw steng janmien ban keren dai Reverend Dr. GB Poshna kita kilong ki program nam taknika singi ban ke janmien ban tayo prostio hakani ko porpat ngan penbena ke jing penbena ka di ka advertisement ka bangilio na ka shlem plilan jong ke jeseng thai kani ke jing penbena kalong badon kam nong hikai instructor ha ka treat tailoring wat ka school ha ka school shlem plilan ke jeseng thai ka balang president malki ka ban nakli shnong ti jing don kam la ban yo ban tip ni share person jong ka jeseng thai wi setri jong ke jeseng thai yaki phone number khandai sau lai ri way not lai pra way pra but khandai sau not ar way are not khandai sau nyau ka shlem plilat ka khot sngo bha ka khot application yaki khun samla kan thei ki bakwa ban yo jingkai su jan ha ka embroidery wat ka tailoring ti ki bakwa ban apply ki la ban yo ki form na dukan di arku malki pon ban ka school shlem plilan na du ka por shipo buje hadu sau buje janwien begador jong ki form kalong shipo tengka kawai ladon ginu gijing bom syai kan gijing prebna nam tak advertisement pila pan kendu ikong finally nora nong bri di setri jong ka shlem pilan bad ki nong kit kam je sang thai bri share person bad setri jong ke sang thai kini kilong gijing prebna hakni ko porpan nginyo ban pen kentang gijing aingu di temsan kibi wajri bad hadin gijing pen kentang gijing aingu nginyo ya kejing pensyai ya kikam kejing balang di temsan Dr. W. Dukhar Sherman Kabalang buat penbut buat sekejing ruai kerpang nama Elvin Sim padin kata kepuar ke basa insyani ai pastor Rod Syong ban ai ya kejing keren nak tin kejong blai boleh sibuan
Rồi yên lặng rồi. Cuộc pa jong i bhavning long ka burom ba kajing pundan burom ya ka kerteng ka jomi ublei belum ukpa jong kajing kerku ukpa jong kajing isnei ublei jong i bari tang mami ban yo ya ka burom ba kajing u baro ublei bakhoi baki kherup bat ki serap kirwa ya ro ya ka kerteng ka jomi men step men sngi men miru bakhoi iwan kuni ko pa ban ai ka jengu ka borom baro sami kum kadak ka jeng sngongu ka jongi ya ka jeng kerkhu ka jomi iwan lam ya kini ka jeng aingu bagi para bangai ka trai da ka jeng teluj men sim da ka jeng sebun bat ka jeng sngo kit khli ya ka kam ka jomi kia ai kia ino seka kam ko jomi na kapor seka por ban kersian ya ka kam ko jomi terangi da tuai khmat jomi na ka benta ka wei ka rempe yeng kristan ka balang ko jomi ya ki parabangi ko jongi badan hangni ki parabangi ko jongi badan siki wei pat ki jaka tre jaka kta ko jongki ki jaka puli jongkiru ni da tuai na kerkhu yaki makinang la trai ban syakri ya bi hapreng ke jingkoi ke jingkhia bat ki kam ki kti ke jomi terangi wan ru akhmat jomi ban bukti yu syakri jomi yu pastor ban ai ke jing slok ne ka kti ke jomi yau ba mela panlam hapreng jongi ke ne kapor ulong tang ubriu ni da duai trai tu sngubha ban pen kentang yu ban pen sle yu bat tu sngubha ban pendap yu rumun sim jomi bagi kentien baro ke badan ban sam hapreng upai lang jomi kinlong ki bawan ka khet ke jing snei jomi da ke jing elam ke jong mun sim bakhoi tu sngub ha ku pa ban pdiang ye ke jing dwai ke jongi bat tu da map ye ki jing duna ki ba bon mesem ke jing im ke jongi nabai kini baro ngi dwai bang ipan ka kerteng ke badon bor ke jong trai jongi Jesus Christ amen. Ki parabangai bayi baro ki ba wan sang ne jing seng kumba pilio sngeu bala ong dai temam secretary ba kadon ki jing pensiai bat ka pil na galiang ka balang ha ka jing dai bat ki artli ki kam ka wei ka long ka jing rakhe jubilee jong ka Dr. Gordon Robert Hospital ke Jayau ko ban salong hau news nemo ban wan arjar arhoar ba hag jing dei bagane ngala dep apil ru ngala dep pensyai ru hagine ki artli ki jing seng hagine ki artli kisngiu belai ki balalai no kabalang kalayo ya ke siti kabalaya lengba jong ka ne hostel lengba ka Assembly, Synod, Prestri, hadu ke distrik mingi ke jongi. Keba apil, siangi bangin sengubha ban yarap ban ai ke jingno seniang, siya kane ke jing rekhi jubilee ke jing dapsis pak senem jong ke hostel jongi, hau arjar heu arjar ar ti ka ba palang kala pensiat hanga ban pensiai siap hanga ne ka banta ti kumangala pensiai ban ngala apil ro hagene ki artli ki singi turai ki beladem ti kane ka por ka de ka apil ya ka ju bat kan long ro ka apil ka ba khadu ka ba on nang apil bat kane ka jingno seniang jengi ka long ka ba don sibun ka por namar bagane ka jing rekhi kan long hadu arjar arhuar
Dia kumta ka jing kerpat jongi nakaliang ka balang ipi. Prabengai bisahan bu jing kan mau ye kene bat ban yele ban no senyang kat ba pila nang ba ka jing rakhe ya ka jubilee jong ka hospital kan long ka ba job ai ngu yu belai ba kene hospital ka nyai lenti ka jong ka na do balaseng ai ka da ka Wells Mission kalai yai leng ba bun ki jing yai lenti ki ba por ki ba hatam ki por ki ba ka sitom tam kai kendo ka nyai lenti jong ka nrei kadang ne kadang sa bat kadang ai ke jing sikri yagi pramen se bekodor hado kine kisingi te kumba phi la ju ye no sniang phim se man pelengkot de kiti besbunnya phi ban yarap ye ne hospital nge kepat e phi song ba banang le su kumta bat ke jing lum ke jing pelang ye kene kapisa kan long hado bekut jong snem bat habakut jong snem nginam lum su bat kat ka bangi yo na phi ngin le ai be siak hospital makan yo ban pendon kam kata ka de ka we je sakawai pat ka apil ka long ka ba thamai ka ba pimpat yo sngew kumbang iletip bagane ka KJP assembly jangi ka don ka jingtre mission ha Nepal mat hang ni ka don ka school ka secondary school ka ba kila rakhi ka jubilee jongka ha kane ka ha une usnem ubaladem halaban namar pa kim sem na yo lat ban rakhi ya ka silver jubilee ha te ha Kathmandu kila rakhi no e ka hang ne Shillong ha ka balang halaban telas nguthu lengba ka city ka ba kelapha na ka assembly ngilapule yang kene ka city ka ba ka arpo santarik ka ba benai benongkong arpo we na lum Shillong mingi district ka ba pha ye ka jingkerpat ka balayo na ka presbytery bat ka KJP senot mingi ban apil po ka balang ban yarap pisa na ka mata bantay ya ka school building jong ke Kislan Secondary School Kathmandu Nepal Mission KJP Assembly tengok tahadin ke jing keren po komiti lesania hanga ban ai ke jing pensiai bar ko apil ba phin ya bu mensim bat ba phin ya kersian ru ya ke jing te ya kene ke school jong ke assembly te kaniru kade kamdon gajing bu por nrengi namar pagadai ke building gajing tay ngimla ban ong lanu kan kut tie kumta ngili kut kat na ke komiti balang bangin lum ya usn yang na mata kene ke school hado bakut jong usnem abakut Desember arja arpuwe ban nadin kata nginam lum syu kat ke bangi yo ngin le ai sia ke KJP assembly na kabanta balle ya kabadang kam tublay unerap yingi kabalang ipi prabangai pin koy pin kia pin syaj pin nang pin roy ka kamay kaji pila banang Krisyan ya kibu ya kini ki kam kabalang hoj bat kiwi ru kumba pila jule ublay kurku yingi barolang amen. Step pernai kalong kagerteng jong kachingruay. Habapai sao dong pertei bun ki men sim ha jing dong ki bom patip ya jing shisha bat lenti ka jing im kum nungin long ladangin sa ha jing dum ba itrim
manuyaki banyalam shalintika jing em Don ruki balapailin nakasem jong utrai kiwat yelin tika jingdum kiklet noya jing shai kipet ngai no na ublei kim tip shanu kitlen habat rajisu on wan Birthday dap the jing dum lanu jing shai kan wan kibasa haka jing dum manuyaki bantan tungin yeng manyale kibla japan pen pai shwaban mika step per night Tungi don muki basa hajing dum basukei jikot kalong bangin penpai kibla jod balaswa ai ba bertei kan yo i bajing shai utrai kan pa hakata ka step per night birthday dap the jing dum la no jing shai kan wan kibasa haka jing dum manuyaki bantan tungin yeng manyale kibla jot ban pen pai shwaban mika step per night birthday dap the jing dum la nu jing shai kan wan kibasa haka jing dum manuyaki bantan tungin yeng manyale kibla japan pen pai shwaban mika step per night shwaban mika step per night shwaban mika step per night. Pinta ko burong play. Amen. Blayun kurku ye ka jing ruai ka bekerpang jumpi kisamla bein tu pinang penan kam ye ka sap ka bu blayu ai pi haki por baro ka jing yalap yu ka kerteng ka jong u tadi ka por ngin ya poi shi ka benta ka bangin yo ye ka ban sngap ye ka ban sha skor ye ka jing slok na ka ktien ka jong blay but shwa ye ka bangin ya poi shi ka benta ngin yeshi menta ka bangin ruai ka jing ruai ka bashispa lai pusan shispa lai pusan atu kren bajem nu jisu ki ktien jong me long umso ki bala penmi ka jing suk ka badam da jor baro hajing sawa ka jing penlong ki jing pen shoy do bat pom hajing sawa sngo bha jong me ki jam jai jai ki du khom ong hanga ba me long jonga ong daga ktien ka basai tu penduk kajing artatien kren hanga tu kren atrai ai ngan yo sngo ko we kaktien kabami na benenghi kijing shepti genja jiunom jingsuk bom jukut kanmi kumtu plot dikit khot kajing ruai kabashispa lai pusan Atu kren ba chen nu
pastor bidon ringkat lengba jong gini ke jing syakri agini no pa jing ni ke singi ki temen besan ki belong ki nong yarap ki bahajan ya ki pastor ki dekot jong komiti balang ki belong ke ketika mon ke ketika diang haga jing ye tenrong jing ye kit ye ka kam ke jong trai hapo jong ke balang ki pramit ki be long pa ki long kme ki paralok samla kat ki balak meni don lang macam ni ko por kan thei bat sinrang ka bening kong nga aingu yu blai bo punyo yengi kini kalat ha ka bengila ye ka bengina don lang hani ga yeng ga bakentang ke jong u ban syakri ban pran brom ye ka kerteng ke jong u ai ku blai pi baru ka kerteng ka bathyang ka ban bortam ke jong trai jong yu Jesus Christ ai ku blai ru ye ka program committee ye ka ba la ibit ru yang syakri barit betlot ban penyeng hagani ka jaka ka bakentang ke jong blai ban ya samlem ye ka ktin ka em ke jong blai lengba jong ni ka por ka bamenta men bisan belong secretary laong ye ka ban pen itu ila dep ye ka ban ye thu mu ye ka kerteng ke jonga ye ka balang ka banga ngadon bat ka balang ka banga ngatrei tinganget ngamdon na kaliang jonga ngej bakat tahi kelabiang satang ye ka bangan fiatu ye ka long yeng long sem ke jonga ka banga ngadon bat ka balang ka ba ngadon ka balang ka bangadon hi ka balang nongkwar ka balang ka banga ye trei rengkat bat i pastor LD Nongsit long pastor rangba bayalam yang anadu kapor ka banganang long pro pastor hapo kabalang hadu berdadap ban orden yang di kejing trei kijonga kidang long tangk niat kisnam nomor ketangam dan bon ie kaban yathu ndrei kabenta kaba ngapendep hakajing syakri kijonga kalong mga ai ia kajing syakri haka pastorit nongkwar kaba don kabalang nongkwar baka kentup lang ru ia ka tenat balang lat jejau tinggi don ni ki prabenget palat lahajar aspa tam ie but nila ia kaban sungthu ki kam kila kambon aba ki prabenget kila kambon kajing kerpat kajonga kalong insngo bahaya kaban kan maule me kijing duai nakabenta kajing trei kabangan la ia kaban ai kajing trei kabahun nakabenta kaburam kajung ublei Christian lem yanga kajing duai bangan la ia kaban ai kajing trei kajonga bat kajing syakri kajonga po jo kabalang kat banang mi kisngi kipor ki parami ki be ngaladon arngut ki khon bat kidang rit bro arngut bat i kurim jonga idon kabalang Presbyterian Nongsder damsai de ngangit bakat ta kalabiang gajing pen itu na kaliang jonga ublei unlong rengkat lambat pi kabalang ka banginyo ia ka bani pusan lang lemba jong ni kapor ia ka kubor ka ketin ke jong ublei kabentan na kaktiin kejung ublei kaba ngelabu ka nongrim ye ka bangini pusan lang majuni ka por kalong naga kitab kejung Isaya ka lenong ka basau po kendai ka dekot ka basau kitab Isaya ka lenong basau po kendai ka dekot ka basau ki kentin ki ba ong kumni di ngalaong ngala 3 minute ngala pelut thalai yala ka bor bat le no ban da shisha kajing bishar jonga kalong bat utrai bat kanong jonga bat ublei jonga ublei unisnei ye kaman kerku ye ni kabenta ye kabang ini pusan lang macam ni kapor ngene bukti ublei kajing duai kukpa jing ublei yuan hajan jong me sa shisien pat ku konrad ikaban aingu ye me bame penyo yengi ni kapor kabakodor kupa ye kaban syakri ye me try lebit ye kaban penyeng ye syakri barit jong me ku kunran
bong su tho ko kon ran bom dan e na ladi lem daga sang ti blei ke jong me rengkat ka jing chat bor mun sim khu jong me lo rengkat hakni ko por trai di isnei ko pai ka ban ker khu ko kon ran ye ka balang hang ni o ki pram ki ba e ki balawan kat ni ko kon ran na ban taban sngap ban sha skor ye ka jing islok na ka tien ka ba em ko jong me trai di isnei ye ka ban kren ko kon ran mo jing ko por baki ki ka bangin yo ni pliu jingmut lang ma jing ni ko por ko kon ran kana long ka jing mun toy na ka benta ka jing em ka jong ilang baro ban ngi dwai ko pa to ai ngi ka jing start ka jing sham phang ka bakan jab le ki jong me namar ka jing start ka bakan jab riu ka jong ngi ngim kot bor ko pa ye ka ban sngu thu ye ka jing trei bo pla ka jong me haki por baro trai rap ingi belang jing ko por ko kon ran bar ka jing start ka bakan jab le ki jing sham phang ka jab le ki jong me ko kon ran kan nang pen shai ye ki jing mut ki jing perkhat ki jong ngi bar ye ki baro ka bangin yo ye ka ban pusan nang ba jing ko por Shemi ka por ka padang sa ko pa. Iwan ka ban IT ki sang ti blay ki jong me. Tunay eger khu ko kun ran iki khun ki jong me. Hapo jong ka palang Presbyterian malki. Bagi nang san ginang roy hekili ang baro ko pa. Kamtam e. Ye ka jing tip. Ye ka tien ka jong me. Bat bagi nang ngej bat ko nguru. Ye ka ka ba mehi me pen shai na ka por. Long kat atran ko por ka padang sa. Ni IT ki sang ti blay ki jong me. Ngi duai ngi pan gini baro. Haga kerteng bat tiang ron bortam ko jung trai jung Yesus Kristus. Mentas ki babom jukut ru. Amen. Ki prami ki e kini kalong ka benta ye ka ba u Isaya Ukren. Haga be dei bat ka jing ya lenti ki jong u. Balaong bau Isaya u im Ukren hakisnem ma nyus pa sau power nyus pa iwei shua u Kris. Kum unong islok kum unong ay mensim yakis im hagut kupor bat ulong ru unong yetu lupa uba ublay la pran kami u nakapor siya kapor ban kren yaki kun Israel bat kani kalong kabenta ye kaba ublay upran kam yaw Isaya nakabenta ye kaban long kajing shay nakabenta ki weiru ia ka bagaktin ka jong blay ka tho hang ni shaphangi gentle ki parang ki be in kata ka long ka jing pha ka bu blay la tha yu ka bu unle bat kan ni ka long ka jing kren ka jong u ka bu la ngala 3 minute ei ngala penlut thalai la ka bor bat le no ei pen ban da shisha ka jing bishar jonga ka long mut utrai bat kan nong jonga bat ublay jonga ki parami ki e ka e ka penlong yu Isaya ya ka bon kren ye kini ki kentien ka jing kren ka jung Isaya ye kini ki kentien ka pen snu thu bo don ye ka jing bom snu tenat bar ulat hat ye ka ban le ye ka e ka bo blei wong ban ban ha ki khot ki ba kham hadin usngu thu ye ka jing tha ka jung blei ulat 3 minute bar ka jing 3 minute ka jung u kalong ka balik no ei wong balay bagale no ei ka ei ka jing tray ka jong u ka bula tray bakalong ka balik no ei ka jing tray ka jong Isaya kalong ka jing penbenay ka jing siuspa ka jong ublay ka jing penem ka jong u nagabanta ki kun Israel bat ki kun Israel kim shim lap diang ya kata ka jing kren ka jing itu ka jong u Isaya bat ka jing sngaw ka jong u kum ubriu usngaw bakata ka jing tray ka jong u kalong ka balik no ei bat la penlut ya ka por ka jong u haki ei ki bom shem mentoy em ki parami ki e ki kon Israel ki la kentaj yung Mesaya ki la kentaj ya ka jing lum ka jong u ka jing kedup ka jong ublay kim shem la kwa ya ka jing ka ublay ula ai ki bat bon sin kisha rem haki ei baro bat kani kalong ka por ko Isaya upan kan mau namar gini ki kon Israel kidan sya jengai nalaka jong ka jaka nalaka jong kari bakla sya ring mrau sya kari Babylon haga por ka barang biang Isaya ula kren yaki ei baro ki ba ublay ula tha yu ban kren bakin pai sya ublay
bakin yit ye ka khmat ka jong play bakin wad ka khmat ka jong play penban ki kila kentat no ye kata ka jing khot bare kata ka jing ye thu ka jong Isaya na ka benta jong ki la long penban ki briu ki bam nget ki briu ki bam pediang ye ka ka bu Isaya ula ong ki kalong penban ka ya jong ka jing bam nget bat ka ya jong ki bam mutlop ki param ki be ni im ha ki ni gisngi ki bangi ki dak kishin bat ka jing long jong ka perthei ka bamenta ya ka ka bangi de ka ban le ba bon sin ngi kernga ban le ya ka ka bangim di ban le ya kita ken ngi kloy ka ban le u Isaya u yu ya ka jing long jugi khun Israel Ukraine nakapor kat kum ka jing tha ka jong ublay ban ki khun Israel ki le bom su nyau ya ka jing khat ka jong ublay ki param ki namar kata kaya kapor ka bangi ngi em ha kini gisngi kalong kapor ka ba kumba ngiru ngi yeng haki ju ki kijat kuma ki khun Israel ki yeng ngamtip ka ka banja ya ka sngi ya ki por ki banangawan ka jing em ka jongi hato ngiru ngin khnyom kuma khnyom u Isaya ngila trei minot le no ha ka jing trei ki jongi ngila le nagabenta ka jing bha ka jongi hi hato kita barok kilong ki bale no ki pram ki ba ka por ka bangi em ha kini sngi kalong ka por ka ba berki ya ki ba jenjar ladangin pet ya ka ka upol utho shaw Filipi shaki Filipi hakalanong ka baar kung bangla puli man ne kadi ka por berkaya jugi priu ki mutlok rei ka benta ka jonga ka jong pi kum ki banget hakini ki sngi ki bamenta ki param ki Isaya usngau bawla penlut leno ka por jong ka jing trei leno ka jong kumno ngi yela de pat hakini ki sngi ki bamenta ka baar hang ni Isaya ong ngala penlut thalai yela ka bor bat kalalong le no layat nagawi ke jaka sui ke jaka ban pendep ye ka jing tho ban pendep ye ka jing kren ka jong ublei ye ka jing tha ka jong nagawi ke jaka sui ke jaka ulet ye ka ban perta nagaban ki khun Israel henrei usngu tho bagata ka jing penlut ka jong ye ka bor ban yat nagawi ke jaka sui jaka usngu thu bagata ka jing penlut ka jong uye ka bor ha ka ban kren ye ki be dei biang kat kum ka jing tha ka jong ublei na ka banda ki khon Israel ka long ban ka bale no bat u khnyom marwai breu kum u breu ha ka jing mut ka jing perkhat ka jong la khnyom sapang ki breu la khnyom sapang ki khon Israel sapang ka jing sneu ka jong ki ka jing mom setnyau ka jong ki namar baki ya hala ka jong ka mon ka jong ki kata kalong ka jing yu ka jong Isaya ya ka ka bula le ki parami ki ngakwa ya ka bagini phai ni ka por shaki yeng gi sem ki jongi shaki jing trei ki jaka trei ki jongi kumno ngile ka ka bangila le hakini sngi ki por ka bula le no ngakan mau hari ni kisnam kibla lek no habadon ka president's rule hakabu governor udai mu ubari ben pet ye jing bit jing biang baro sipor nomor ba ka sarkar kamla ye ka ban thau nomor ke jing neki kat tu kan gi daw ka bakla di ban klem no ngakan mau ye ka jing trei ke jong ki breu man la kasngi ya la ka jong kapor trei ka dinun uspo wuji nadu kum tu kum pa ka sairan kum ngi osngau dai girang ya poi jaga trei kinang imi ina yeng dai poi jaga trei kinang imi ina yeng khat ar buji ha kapor ka ba u governor de ban pet la kum no khandai siteng sipo du nak de ban poi ila ya khnyum ya ka ta kapor
kilay kanyum babon ngiyok sengawi ka jing kanyum haplet dang step kalim don kumne kumtai le thnum mi ke baro ka bakham sngo thamula ka long ba ka jing melien ka long ban mi no shwa jong ko por ban wai bat kumno wanyat kalenti wanyat ka kali ka jong governor nang ta Beran tay law iki juti ya mare biang so office. Kata gari ka jing long ka bangi long hini singi ki pamenta. Ngam tip ki por ki bak ngidang khna mi ngam datip bha ka long komno. Nrei kata gari ka bajia ha kini ki singi ki pamenta. 4 Islam. Ki parang ki be ngi khanyom. Katno ka jing kli menta ka long katno ngila 3 minut. Ya ka ka bu bleu la ai ngi. Lakalong yang kumu pastor bade ke ban pej ya ke balang. Kani kalong gajing keli ke balak keli yang aru katnu ngala minot ha gajing trei ke jonga ban syarai ya ke balang. Kalong gajing keli na ke benta jongi kinong syarai, jongi ki khot komiti balang katnu ngila le. Katnu ngila 3 minot. Ladangin keli kini gajing keli. Nganget ladangi shim haka jingmut ka babha ka bangi ong aktin nong way constructive way positive way ka penlong yang i bangin yu i ya ka jing trai ka jongi ladang isim da kumwe pat kata kanyalam syaka banang khams niu haka jing trai ka jongi ki prami ki be nomor kata kat no ngila 3 minut ui saya uong ngala 3 minut le no Ula pelut ia ka por ka jong u, haki ki ia ka bor ka jong u, bat kila long le no kata ka jing sngau ka jong u. Ndai ngi ki lain ki bakhat ki bah but hadien pat. Usngau thu. Ya ka ka jing shisha. Bat kata ka jing shisha ka long, ka buong da shisha ka jing bishar jong ka long bat utrai. Ki kum ki banget. Tungin sangap thu bat ngin pet thu iladi. Ka kamram ka jong isaya ka long ya ka ban pendep ya ka ka ba ublei ula shania hu bat ula pendep hong ya kata ula le ya ka ka ba ublei ula tha yu ba ula pendep ya kata daga jing syakri ka jong da ka ba hok ula pendep ya ki baro bat hang ni ngi iru ya ka jing snow thu ka jong ka ba upet ya ladi hadir mula keli kini kijing keli, hadir mula bu kijing keli ladi. Usngot ho bagade kani kabenta ka bagade penbait ladi. Ka bangam dei ya ka ban khnyom ya ki baro. Ka bu bleu la kerkhu ka jingim ka jonga. Ka bu bleu la ai ka jingim ka jonga. Ngala pendep ya kata. Compare la ki wei ki sngot ho na kim sngot ho. Compare la ki wei ki yu ini kim yu ka jing trei ka jonga. Ka benta ka jonga ka long. Ban pendep ya ke ya ke blasanya anga ki pram ki kata kalau ngajing sngotu ka jong isaya kat bau nang puson kat udang mudur berkat udang pendep ini kam ki jong kalong ne ka benta ka jong phiru ya ka bangin perkhat haladi mari simet ki long yeng ki long sem ki jongi hagini ki sngi ki benta ki ya halaki jong ki mon ki le halaki jong ki mon ki khon ki jongi balai ke jaya kumni balai kalong kumni kadaw kalong bangahi nga smuthu bangi iet matla yaki khon ki jongi ni iet ngim smuthu laki le ka babha ne ka basniu babon sin yong baki dang rit kidang khelung kimpat smuthu ndinga ngadon ni ukhon ubadang lais nem tam ka kerta kajing kren kajong iki kentien longkom urang ba namar kata ki pram ki habang ye kren ye khana hiyeng ngi haban perkhat ngi haban puson ngi haban bu bha ki kentien lada laci kentien layok bat ula penbot man la kasngi kata kadai kajing kabangi mat kini kisngi bagi khon ki jongi kila start adu kata bagajing start kajong ki kalong bagi ni osngotang si kentien tang sisian bagi keren kata kelai obat kipran kibe nomor kata
ladang ngim nang hagini kisngi kilong yeng kilong sem gijongi kin pat kin pra bat kajing pat kajing pra kalong namar bangim la ya ka bangin te lakam ya la kajong kajing im kajongi tham tam ka pensan iki khun kijongi ki pran ki be balai kalong kumta balai bagani ka ya ka bangi ngi im ngi i kumba ki samla ki be ki im kajing im ka long mutlok ki ya la ka ya ki le ko myo sngo ki ya la ka jong mon ka jong ki kwa tang ya ka mon ka jong ki bat ka perthai ka bangi ngi im ka long kumta hang no ka don ka jing duna ki param ki be namar kata wat ai ba kata ka jing trei ka jonga ka jong phi kan long ka bale no ai nei tu ngin sngo thu bat ngin tip da ka ba shai ba u blei ula kar khu ki yeng ki sem ki jongi u blei ula kar khu yak yangi lang ba ki kam ki jam tu ngin persang ye ka ban pendap hok ki kam ki jongi tu ngin num sim ya ka ei ka bu blei ula kar khu ka jing ki jongi ba ka long ka jing tim u isaya na ka ba sedang jong ni ka khot ka ba sao usngau bakalong pan man gajing ban khia ya ka kam ka ba uyo ban trei ban kam hadien usngau thu pan baki ke baro ki long ki ba ublei la phai u ban ki dei ki jong ublei bar ublei u kar khu ka jing im ka jongi to ngin minot ban pendap hong ya ke ka ba ublei u ai ngi daga bangi trei bangi pendap hong iki kam ki jongi ngidon ya kanong ka babha kanong berka jingker khu ka banginam la ya ka ban yui anrei ki jingker khu kilong ki batap kerhai na ka wi ka por ki pram ki be ka we ni ka jing shisha ka banga kwa ya ka bangin pen kan maun macam ka por ngi im hakis ngi ki por jong ka jingker du iki kam ki jam na ka benta ki perlok samla ngi wat iki kam ki jam ngi sngo kurdu ngi ut bangi miok kam bat ha bangi layo iki kam la kalong ka barit ne ka bakraw ngi dei ban nyo ko ya ka dei teng teng ha bangi yo ban tre iki kam ki bakham rit ngim danang ban nyo ko la ngim nang ban nyo ko ya kam ka barit kum no ken ngin yo ya ka kam ka bakham bit kham biang kat barang mi kisingi ki por ki parang ki be namar kata la kalong ka kam ka barit ka bakraw tungin nyokor ya kata kam trei daga jing minot bat ublei un ai la ka jong kanong na ka benta kita ki basanya bat ki babot ya ka jing yalam ku ublei ka ba khaddu ka ba u isaya upan kan mau wang makan nong jonga ka long bat ublei usngu thu bai ka kam ka blasanya ha u ka long ya ka dei ka kam ka ublei ula ai u bat kan nongru kadai ban wan nang ta barabu sngotu kum ta la persang ya ka ban pendam ya ka jing trei ka jong u bat ula long usakri bo kodor jong ublei ki pram ki be namar kata kani ka kubor menta kanok pha jong ni kesi kapan kan mau yang a bdi phi balan ngilong ki banget bat ki basyania skam ublei tungin 3 minit ya ka ka boleh la ai ngi la ka long ka kam ka barit ka ba kraw ngi dei ka ban le tikna ngi dei ban pendep pura ya ka kum ka dei ban long mat compare lada ki briu ki itu ne kim itu lada ki briu ki sunyo ne kim sunyo ya ka jing trei ka jongi ka benta ka jongi ka long bangi dei ban pendep hok la ka jong ka kam dei yangi ya ka bangin knyum namar ka nong ka butrai bu blei udon ya ka ban ai ka long gi jingker khu ki ba shalendet jong ka jing im ka bangim la ya ka ban ui ya kita kat bangin nang ya ngim la ya ka ban ui lupa ya ka jingker khu ka jong blei ndai kat bangin nang ya ngi yo mat kita ka jingker khu ka jong blei na ka wi ka por shakawi ka por ki pram ki e ngakwa ya ka ban pengan mau hang ni ya ka wei ka jing shisha ka belajar rengkat berwei unong trei sarkar hang ni hejela jongi
Uta unong trei namar bu ulong usyakri jo ublay. Uladon hakaway niki department jong kasorkar. But minister jong ka kabari ban pej ya kata department. Ulong la jing tip kumba lai singi sau singi shwa. Baik ngan wan hang tu but ki briu ki jonga. Ti penbiang ki jonon kam ki jongi baro. Bangin sakmiet syatu. Ti kata kadai ka jing tha. Bagabas ngosi kalong. Ba habala pa ban tha ban penbiang kita ki jing non kam baro. Kabakan thup ru. Ya ki jing les ngau bha. Ki jing di ngau bha. Ki bakan ni ka perthai ka terwa. Uta urang ba. Ubadai usyakri jong ublay. Ula perkhat kumno ngan le. Kani kalong ka order ka bawan no minister. Ngan le kumno. La ngan penbiang ye kataru. Kum ubanget. Wangam sngodai ka ban le kumta. Nrei ula pan bor ublay. Bat ula le yak ei ka bahatam ka ula ban le. Anda hula day kita kesengi bakilawan kita ki berdai benwan. Kei hula ja kalong balapan biang la ailut ki jingnon kam baro la ailut ka kabadan kam. Haga jaka jong ka jing di snow bal pan biang di umso. Balo ai ring ka tula dep. Tula ong yu to orang ba. Tangkat ni. Tu ong tangkat tosar lalut. Ndon syu. Kaman krek tam nang tu. Kei ka baja kalong mauta orang ma usngohun hala ka jong kemensim. Namar bola pendep ya ka benta ka jong u. Bat kum ubanget kum usyakri jong ublay. Hun ya ka ban ai ya ka ei ka baki kwa. Upun hun ya ka jong ka jing sngo ka jong u. Ka ba kum ubanget udi ban le. Bola pendep ya ka jong ka kamram. Ha ka jing tri hok ka jong u. Kila kenyum kita kinongwan. Penban uta orang ba. Syem sengau ei. Ya kata kajing kenyum ke jongki. Nama ki ong nang ya kawan penbiang. Ya kajing non kam ke jongi. Kajing yetip lem ke jong u. Kajing kit kli ke jong uta orang ba. Kamsya ya u. Baun le ya ke ei ka baki kila batha. Namar kata upendep ya ka benta ke jong u. Kat kum ka hok kajing sengau thu ke jong u hi. Bat kum ubanget usngau thu. Bakam day kebenta ke jong aban penbiang yaki. La kalong. Daga pisah jong nuru. Nrei usngu thu syai. Baka benta ka bangaday penbiang. Kalong katkum karukom. Bam karukom di. Na kebenta bantai ya kamet ke jongki. Kata ka day kebenta ka ulale. Bat laki la kenok kumunu sngo Namar usngu thu. Ulale ya ka bahatam ka ulat. Kiparamik kini kalau genuksa nak kata kajing im ke jonga ke jongpi. Bah kajing im ke jongi kinwan ke jing tenjuk kiba Kinwan ke jing ele kiba Bat ke ke benta ke jonga ke jongpi. Ke bangin le hukum kata kepor. Ke ke jingkit klik ke jonga ya ke jong ke yeng sem. Ke jingkit klik ke jongi ya ke balang. Ke jingkit klik ke jongpi ke jonga ya ke imlang ke saklang hakini ke singi kiba mentah. Bat ke ibarok kilong ladangi 3 minat haki ai ki boblay ula ai haki jing im gojongi tungin ya nagawi ke singi shui ke singi nagawi ke por ban pendep ya ki benta jong ka jing im ka jonga ka jongpi da ka ba persang nagawi ke por ban le minat bat ka jing kular ka ba syai ka ba ublay ula kular ya isaya ka long ba usnguthu baka nong ka jonga ka long ba ublay bat ai baka nong ka jonga ka jongpi ru kan long lember ublay bat kita gijing 3 minat ki jongi nginget scam makin amlong ki balek no ai bat ki ai baro ka bangin pendep hagani ka perthai ka bangi im nginget scam hu ublay ula kular da shwaya ka bun kiu sapeneng longan lek ya ka ban kre ka jaka naga banta jongpi bat ngan wan pat bat wan shaw ngan ya lami pi kata ka jaka ya ka ban kre naga banta jongpi ublay nyarap Onun isnay ka ban kerku na majang ni kapor. Ya ka jing islok ni kapor.
ngit skema kalong ka bor ka ban kersyani ka jing im ka jonga ka jong pi bagi jing trei ki jongi kinom long ki balek no ei rei kin long ki ba kordor khamat ka jong ublei bat ka nong ka jongi ka long lem bat uta ubla thau yang am ye pi ublei un kar khu ye ka jing islok ma joni ka por na ka benta ka buram ka jong ublei amen kumto ngila poi sa kabenta ka bangin sa panwai no e ka jing syakri ka jong ilang ka por ublei un isnei iya ka ban kar khu ya ka wei ka benta ka bang yo ban pendep lengba jong ni ka jing syakri ni ka por ublei un kar khu pi ki prang ki e wel pelaj ya ka por ka ba kordor ka jong pi ban sngap ban sya skor bat ban yawan ban syakri lang yu ublei ni ka yeng ka ba kentang ka jong u tu fin lej ha ka jing suk ublei lami pi na du pi mi ni ki yeng isap ki jong pi ni lami pi haru fin na poisuk ha ki yeng isam ki jong pi mi na ki yeng ka ba kentang ka jong u ngini penwai ka jing syakri ki jong yeng ni ka por ka bang yarwai ka jing rwai ka ba laispa khandai pu hun riu laispa khandai pu hun riu ngin tur ngin om syap ding us im usaprang ka ding mat ka ngin om sya bakin khang pan sngiat bat buram bat nong ngin yayo ubat unong bishar halendet ulo ti saudong ku jenjar tu yang menile ngan yang hapdeng ngam ting ngam babi ka mensim jonga tu syok kat bomon utrai ulo weng ye ka bi kat badon kum tu bro kit khot ka jing roi ka balai spa thandai pun riu hadian jong ni ka jing roi ngan kerpat ia Reverend Dr. GB Poshna in sungub hai ka bansa laj de ka jing ku pun wai Yentur ngin om syep ing usim usyamrang kading bat kaung ngin om syama kin kang ansing yan batku rong bat nong yin yayo ubat unong bi syarhalun et ulo Shakaching Yale Dashisha
Mensimhi an bot ya uji su shalom Kalvari Yentur syakaje nyale Yentur syakaje nyale Yentur syakaje nyale Dashisha insayojo Pa jongi ubah beneng ni aingo nama gane gapor medon bat ngi lembah gane gejing syakri. Ni aingo yame namar ka ktien jome ke bengi yosnyo gane gapor. Kerkhu ye ke benta barok jong gejing syakri kerkhu ye ke ktien ke jome ke balabet pedeng jongi. Oi kerkhu ye pasto rotchong ye ke yeng ke sem jongi nang ai kemet ke bakoi ke bakia. Ke bor gejing start gejing lam ke jong mensim. Kam tam ye I bedon ke kam ke bakia ke balang ke district presbytery synod assembly. Try kerkulang ye ngi wei pi wei ha bangi don ha ke yeng ke jome. Bat ha ke bawai no ha bangin mi na kani ke jing syakri lang ye mi. Tu airu ke jing ai ke badab biang turai nong penim jong ngi Jesus Christ ke jing it ke jong play pa na bom jukut ke jing slok ke jing pentengan ke jing pensai bor mensim bakoi. Tu ai bekenilai hawe play kinsa bat ngi kum ke balang jong me hang ni. Lembat kiriu ngai ki badon saudong ke pertai nadu mentas ki bom jukut ru. Amen.